Kohimen kopera bayir hautrai Jesus Christ. Kaperte menta kaiem hapadeng ki jingting jang ka temaba. Kamda me ya ka Middle East kabakendup ya ngi baro ha ka Asia. Ngi baro ngi imenda ha ka jingting jang ka tema. Jingting jang ka jingjot. Jingting jang ka jing penia brio. Kamda me kadbang yosngo kuborman gasngi na Iran bad Israel ba katma kanang jur kadbanang iaid wadlada kari ki bakam he ki kindu ye ki ban sange ya ka ne katma kim kongu don giri ki ba shim ti ya ka kam ban penyasuk baki kloy ban yamap baki ya keren suk kenamba kam don tuma henry omdon baro arliang ki ba kloy ban sngap yano ka gospel bad ga jimpule minda kasngi ka kendu iyengi halor kane ka jinglong jonge beriu u Paulus bakudo ong watnum pediang leno e yaga jinga e jongo play watnum pediang leno e yaga jinga e jongo play baro mangi ngilong ki kristan kila pediang kerpang yaga jinga e jongo play hapo jongi ka jinga e jongo play kan perlong iyangi ban id ka jinga e jongo play kan perlong iyangi ban yaisha slem ka jinga e jongo play kan perlong iyangi ban yamap ka jinga e jongo play kan perlong iyangi ban snaulam yakiwe ban isene yakiwe ban sautu yakiwe ban iyai ha ka jing tip jongo play ka bor jongo play bangin keren yakaktin jongo play hapo jongi ngin keren yakaktin isene tin hok tin janga jing shisha but kan perlong yangi bania sirim bado play but ban penshai shishu halor kane kapang ujisu la karen ayu jisu ulang minchua pelayos ngo biniat naga benta ka biniat ke kemat naga benta ke kemat shisin mano batap yapi ka ain ka sha yakiru ban tap persyayaki ne les new yaki lada mano baklong no shi kemat jompi ka ain kala sha yapiru ban kolong ya uwe kemat jongu tau bales new yapi lada uno what yaka ketik kamon jompi kadeka hok jompiru ban ot yaka ketik kamon jongu tau nongshun kata kalong ka ain hindai mintang yos ngoru yakini kituma baro kibud yakum kataka ain bamenshua shua ka jingwan jisu kibriu kimdon ka jinga e jongu kris hapo jongi ne kari kabam pintre kam ya ka jinga e jongu kris ha ka jingim jongi ne ki nong senshar kibam tre ban pediang ya ka jinga e jongu kris ha ka jingim jongi kin im ha ka jinglong kendai kin im kum ki riu barim kin im kum ka perte barim henry lemba uji supat uji ngilayo ya ka jinglong ka batimai ka jinglong u kris ka jinglong kristan kalong baki kloy ban yasuk uji su om haba mano batap yapi pensha ya kawai pat ke liang ruhaki kaya kata ka bor ka ba pelong yapi lada mano batap yapi ban pensha ya dakawai pat ke kematru ke siliang ru hakiwai kata kamde ka ain barim ka ain temai lese pi bas ngap ianga pidon ki kelung kinna haying jampi haba kidon ki kelung kinna kiwan yela kai batpi tentang ki kelung kimtip dese kitab yapi namar ban pin kamen yapi pin pai biang haki leze haba ki wan ban nyat yapi pin shaya kitabaro bale pile kumne namar ba pi id ya ita kelung namar pi tip
ya kata ka jingkwa jong kelung kalang ban yalakai na marka id ya pi badi tai kelum in sautu haba ile eye pisngo pang haka mejombi warlada pisngo pangro pinsha ya ke kelung ban lekat ba ki kwa namar pi kwa ban pin kemen ya ki namar pedon jingid ya ki jisu ong ya kane kaju habadon ka jingid haka donut habadon ka jinga e jongu kris haka jingem jongi ngin stang ban pin kalain kata ka jinga e jongu kris te ngin stang ban im haka jingkuid ngin stang ban pet ki brio da ka jingisne henre haba kane ka jingidu kris ne ka boru bale ka jinga e jongu bale klam trekam hapo jongi ngin pet ki we kum gi nongshun bar lada ki le yanga kumne ngan pin baino shispa sha yaki kenapa ngaku aban job mahamal lagi beri kadon ke jingku aban job lada pide ki shi kurim hayin gasem lada kalau ka kranchi kendin pin bai ar kendin shaka ban job lada pilong ki himmen ki para lada pi krane ye ngidon hapo jongi ka jinglong ban pin bai ar sin laisin haka ketin kenapa nginsa snow hun hapo jongi ngala job halor kata ka jingya keren lada don kano ke jingya kajia ngim don kata ka mensiam ban yasha slam henre ngi koloi ban pin bai ketin yaki hadu ban da job ngi keren da ka nia kaba kam start hadu bai tai ve is ngaurem hadu bandas pin snap jar yaki lese ngi keren kane kade jinglong jongi ive pa ive henre jisu andra hangi da kawai pat ka jinglong kabatimai omde naga benta ka biniat ne ki yaki kino ki kam basiniu ha ka jingim omde kemat naga benta ka kemat henre ka kemat kabadap da ka jingid ka biniat badap da ka jingid ya ka keti badap da ka jingid lada ka keti ka de ben yopedang ka jingid ka de bandon jinga e hapo ka men siem jongi ka de bandon ka boru bele ka trekang ha ka perkat ka perdain bad ka jinglong ubriu jongi lada ngimdon kane ka jinglong ngin le dusman ya kiwe bad nakata ka daw jisuang haba ki briu ki penbor ya pi banai sopti lau lut na dong shadong lada we ubri wan ban pinbor ye pi ban lau ye ka sopti daga jubor kaya ka reaction kaya ka jinglong jonga ngan sa stang ban yada yalade ngan stang ban le dusman yaw ta ubri henre ban lau ya ka sopti lor hangda katrekam ayu ka jingidu bale ka jinga e jongo bale ha ka bastang katre ayu ngakwa ban yale ngakwa ban yale dusman ngakwa ban yada yalade henre haba ka bor jisu hapo jongi katrekam ngin stang ban penrit yalade nagata ka daw haba uno penbor yepi ban yai shimer talong bakloy ban yai armer kalong ka jingtre jongu mensiam bakuin haba pistang ban yard shimer lese upin boryepi ban yard lese ula tanju boryepi henre ha kaba piyard shimer da ka jingdom jaka jimbetar suki pasuki halindi kastang ban trekam ya ka jinga e jongo ble jingir jongo jisu bat pi ong mintangan yard ya pi lada pi don kam arne laine saune sanmer namar omdeshu manga ba im ukris u im hanga kane kalong ka jinglong kabangi de bandon haba kane ka jinglong kambat trekam hangi ngini ale tema hayinga sem jongi ngini ya kajia henre shisin ka bor jisu kastang ban trekam nginlong ngikerlalong kikun kiba trena ka benda ka jingsu wat habadon bon ka lat ka lindi ban ya kajia ban ya dom ya bitar ngin stang ban shim dakawe pat ka lindi kalindi jongu jisu ban map ban yasuk ban pinjam ya ka jinge jongi baro ka jinglong jongi baro naga taka daw ko himmen ko para ngidon kamben tuwai naga benda ka parte
namar ka perte kabamdon ukris neka ri bamdon ukris neki nongsen shar bambadon kaneka jinga ejong ukris kiniait barabor naga benda ka kemat kemat naga benda ka kemat ki kti naga benda ka kti kaburom naga benda kaburom kaba kilaja bat kilastang ban ya kajia kin penyap ki beriu kin penjad ya kari ban ngidon kam banduai bakindap daka jinga ejong ukris kenapa kin sautu kumba snautu jisu kin pet kumba pet ujisu kin snow kumba snow ujisu but kin stang ban yoi ke jingid uble kabatre kam hamal ke benta jong ke jingim ngidwai na ka benta ka ne ke jingai ha ka ne ke yukrish bakuit habangi don ke jingale ha po jongi jisu be id karku kardo yangi pensle yangi pen kantang yangi bangin dup la ban pen roya ke jingai ejome ha po jongi bangin im ha ke jingkuit ngin im ha ke jingai sha slam ngin im ha ka jing kren hawk jongi ngin im ha ka bor jame man ka kalip mat banwanra jing suk banwanra jing yatli haki ingasem haki imlang salang hakari haka perte baro kawe enyaro ya utrai Jesus Christ